Ka jingdon jong ki briew kiba ïoh ïa ka jingpang bampong hapoh ka jylla ka la kynjoh ïa ki kyrdan kaba buh jingma, naba ka jylla ka la pyni ïa ka jingkiew kaba kham jur ha ka jingdon jong ki nongpang, haba ïanujor khamtam bad ka ri baroh kawei. Ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah, ka Dr. Ampareen Lyngdoh, haba kdew ïa ka jingkheiñ ka ICMR ha ka sngi rakhe ïa ka World Cancer Day, ka la pynsngew ba ka Meghalaya ka don 176 ngut kiba pang bampong na ka 1 lak ngut ka jingbun briew. Ha kaba ka East Khasi Hills ka la pyni ïa ki jingkheiñ kiba kham heh, kata 227 ngut ki nongpang bampong na ka 1 lak ngut, haba ïanujor bad ka ri hi baroh kawei kaba long 100. Ban ïakhun pyrshah ïa kane, ka sorkar kan pynleit jingmut halor ka jingsumar kaba kham bniah na ka bynta ki nongpang bad ki jingpynbha ïa ki jaka sumar nalor kiwei de. ICMR data discloses that we have as many as 176 cancer cases per 1 lakh population. That is big. Whereas in East Khasi Hills, it is also factual that we have registered and recorded 227 cases per 1 lakh population. The national average for cancer treatment, detection and others is about 100 per 1 lakh population. So we're way ahead of the national average. This year, it has been decided that we would focus on individual patients